Banlong breu ba job keba kongsan grai bandon ka jinglong renti ne disiplin ni ladi shua lum kumta omla ban poi sikatong ne ban pendap yagi kam. Uba adan mila basai moy kumurusan petai uba im hakam sikari pajba ula penpau ba ka jing im ubreu ka dai banlong ka berhenti duduk ka porthi aduk ka porkhe krang banla ban pendap yagi kam. Ha ka jing im yung ua yathu ba ujutia khatwei beje e menme bat ukhi san beje men step bat om ju kham thia slem palat ye kan regunta lai no tang ha ki khep ba don kam bom la kier khnang ba unyo ban pendap i kam step shua ban ya kendu ya gibreu kakam ka ba ju sneu tenat ka ba kalong ban puli ban ya don hayeng hasem ban ya siat ya tiu ban ya slok lai na ki kam sikali paj ba u sneu tenat ru ban ya slok ban ai men sim ya ki biju no men sim halo kinu ki kam. U ba den uong ba kam judan kanu kasngi ka bakar pang u ban syong thaj lai no kasngi utrai ka ba judan bai hayeng hasem ban lai sikijing seng bat ju kham lai syagi kam su ba lai no tang haki khep kawi ka ba kwa ban ya sam siki khub ka khubor siki paj ba kalong ba ki paj ba kim dai ban sya te mrau ha ka jingduk ha ka rukom perkhat perdany ka jingduk ke basi tam kam dai ha ka pisa ke tengka hanrei ka dai ha ka perkhat ke perdany namal baki don ki samla ki ba nang la start ru ki dang ngop ha ki rukom perkhat ki ba penjat penban yaki u trang bagi ki pai ba ki don kam bandon ka rukom perkhat ke baklan bat ban om du jingkermen hanai ki dai bandon ka jingkermen ba klasyai kan long ke babha Knang ba pinla banyo kapor yeledi mo harakat ka kam syakri pai ba bat ban sumar ya la ka jong kamet haka kilan met ban penpengat ya ka bor jabing pidon kam tang kawi ba kata long ba ya long disiplin kamut ba ka jingim ka jupi ka ha long renti disiplin nadu ka por khe hadu ka por thia ka ru kombam ka jupi bat ba pinbo ya ka priority ke lara kadi kalong ka ba khmat ka ba ngade ban le ngamlong bandu dikatai kan penong ipi bapin la banle ya shibon ki kam ki bapidi banle klem da bendu no ya la ka jong ka met ka phat lani klem da ta ya ka kam shikri pai ba jupi kadi be ka jing im ka balong renti lani disiplin pang yong ka ti pare la da dei ba kidon kipor tamba haki babun ki khap lese kharui biji ngathya san biji ngakhi lani lada ngayola panthya kloi shipho biji kadon kapor ngakhi no kham step ya kata namar ngam ju kham thya palat ya kan ru konta te don ki khap bangathya ru tangsan kanta khnang bangala ban besu yakini ki kamram ke jang ki babon mo kam dei ta ka kilamet ki don bon ki morning duties ki jonga ki bang hapan pendep bat ladang ayo ban pendep ya baru ki morning duties hadu ban dep ya ka breakfast bat aladep ban moh pen kho yele di bani ko do briu maso ba kata ka si sha ka long ka si na do ba sedang mani ko do briu ko long ka si ba smutna te kata ka di ka por ka ba ngaju persyang lai do hateng mlabiang mo kam pe miet ke bang em la lai henry ka babon hi ka por ka di kumta ka jing penlin ban thia ban khi ka kam hi ka bang jusutna haka jing ga janga ka dei ka ni ka kam mo lai na ka kam sakri pai ba na jusutna ban puli yikikot na smutna ru ban yadon banta hayeng let's say hateng ban ya shed ban ya tiu kita gidi ki bang jusutna ban plupor bat hayeng asem bania slok ita ide ibang ju sotna habang ayo ya kapor ban ai ke jing slok ban I mean sim yaki samla ni ki long kemi ni ki reurang ba ita ide por ibang ju penun kam habang ayo por ikinu ki ba ngatip kita na pring ka jing no man sim ka jing do jing kermen kar kompar khat ka babakla maju plat itai por ban ai ka jing slot ban ai min sim ki nalor ki wi pa ki kam ki ba na smotna ba pulu amdon hi ka sni ka ban ong bangan da jet kar pang bangan shong thai
namar ba ngala penyai pentelun ni ke jingim hi naruk men step hadu damit baro ki hinriu kli ki sni ki long kumjo light no ka sni try ke ba nga bu bai bahkan dia ke sni ke ba ngandon bat ke yeng ke sem bangan yo ban kiu ban det ka yeng ke jo blay but ngam ju kham let chikinu kinu ki kam ki jing khot so bha ji ki brio hakasni trying educare right now ki kep ki bangam la lai tinga ju kham plat lu jeli hakasni uble like nang ta hi na do mondi hado sajan ka jim jo ka lobe kumju hi am don kata kasi kerpang bangan plat led ka banga ju plat bon sinili ka de tanga kasni try ka khobor hi ka ba nga thrang e nalo ki wei pat ki ching prashang kalong ba nga kwa ba upai ba jengi unlong upai ba u badon ni ka bor prakhat ka ba start ka ba shempang nga kwa ba upai ba jengi un penung kam mi ka bor prakhat un pen shong rim nga kwa ban ibo ni upai ba un nang ban bishar preng ke ba ba bat ka ba sniu ke ba shisha bat ka bam shisha kata kata jing kwa ka bangara thrang shisha bani i but dang hakini ki khendia singiru mo ngala share hakawai ka status ka jonga bano ba ka jingduk ka ba shirkhai tam bat ka baman sau tam kamde ka jingduk jong ka spa ka pho kade ka jingduk jong ka prakhat ka parang lani ka bangi on kata ka jebing duk namar habangi duk ha ka bor prakhat ni donong haki babon kiliang ki babon balinga keren mangalamat daladi ki don shibon ki bangai kedo haki kam haki jinge ba ki wan bani kedo ya ki bri ki baladon ka jingnang ka jing start kim dei shu ki bam tip yu awbi ki dei ki graduate ki baladon ka karan puli tendri ki ngat bat ki liap pap haki ki jingriam ki ba kim dei shu ban ngat kun ki bri ki baladan ba start namar kata ka rukom perkhat jong ki pi ka tlot hadu kata ta ban pinchung dim ban oba em kani ka shuru kata ka bam la long kani karukom perkhat ban bishare ka badai ka bamdai teng ila shupun chung norim tanah ka tin baki kren mo ori sudai bat ni shim thandu ya kata ka jinglong jing kum ka jai brio bangi ni shunget ba ka ek baki brio ki kren kadai bi ka babha kadai bi ka babai dei ni don kam ka bor perkhat ka ba start ka sham kham ta ma ki sni ki bas niu ki sni ki ba ka thok ka shukor ka khlan hadu kata kadai ka ba na i don kam e hakini ki sni ki ba mata ka ba ka khobor ka ba da thrang ban pen snow ban pen pau shi pai ba bar ka bar kalong ka banga rathang kalong ba ki pai ba lani ki briu ki nong song song kim dei banong ki ba du jingerman ga ni nga jukran apne ga jingdu jingerman ka chong pai dei ka dei ban don ba ka jingerman ka jinji ba kala shai kan khamba ya ka menta maka ni ko ta shibon ba nga i hakini ki sini ka ta wa ka kot ka kya ki briu te kini ki dong ke artli ki ba na shu kwa ban ai ke khobor ling ba chung phi ne ka por